Assistant Secretary ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association MESC-MA ubat te miki sungo ulalit banyashimbanta haka Search and Rescue Course haka Himalayan Mountaineering Institute HMI haka ba ula yok pediang ya ka kusnam kum ubes rescuer haringkat kat wengot kinong syak hikai pentebin na pedeng arpun rengot ke bayashimbanta ubat te miki ubadai na kasnong Shangpung West Giant Hills District unsa yo ya ka kerdan grade A ka bade ka jing ai kerdan ka bahakli do ka bla ai da ki Mountaineering Institutes halor ka jing tibet bat ka jing la pendap ka jongki ya ka training hagi kam banwad wet pelaj im ya ka ni ka training course la penlong na du ka Henrio hadu ka arpu pratrik ulber arjar arpesan bat ya ka ni ka jing ai jing hikai la baiting ka da ka tana Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sorkar Meghalaya na barok kawai kari ki dantang arpulai ngot kinong ya shimbenta ki bala pendap ia kan ka jing ai jing hikai bat kilong ki bala kloy hagi kamplat im bayale persha ya barok ki jing banyarap ki Borsenshar district bat ki wei ki seng uba temi ki uderu tang mau na ka jela ka than shatei lam mi ka jing tibet bat ka sap ka phong jong kala penhun shisha ya ke institute hak ba ula sha jet kum guest instructor na kabenta ka jing ai jing hikai kebanwan ha ubna jemang arjar arpesan kini kinong sya hikai ki de banlong ki bakot bakya ha kaman bat ki jing mat jing perkhan bat ki badan ya ka jing mat ka babha bat ki basno tenat ha ka ne ka kam ya ka ne ka jing ai jing hikai la jupelong ha ki jaka ki bakenjang jong ulum Himalaya ki bakham kunthop halor ka jing pendan kam da ki telai ha ki jaka lum basharing jaka tha bat ki wei bat halor ke jing tep ekila jing sumar baningkong banyak liang ki kampen kan ria kentup halor ke jing pendan kam ya ki helikopter ban pen kloy ban kit ya ki bayam ne mensaw na lor ki wepan